Kaseng NPP ka balajan daplai snem ka jing sensyar ka sin ka baar ka jela balada yakrin yaki arwat ka jing teu sarkar kala kot mentala jan pras nem ai bat ka tai kaseng menta kala kot sya ka lai piu langut ka jing don yaki MLA ki badon bat kani kaseng sensyar bat away na ki badang shulet ya sok shit ula kren chai pa ka jing lek sya ka tai kaseng kadai halor ka roi ka pat jong kani ka sarkar ka bayalam dau kontrat ke sama andrei ka jing kali ka bokong san kalong la kani ke jela kala na em banyeng rasong tang haki kentien jong karoi kapar kabamut da kabakite yaki surok kabatei ya kejing teinam ki bahar jaj har skit kabakite yaki officer sarkar banuan ra da ki briu ki banabar suda kabalai terwajing arab ki ba thomut thomat sya kinong rep kinong bala klem da don kinong ino ki an ki ba da skim yela ki jing long kerpang jong gajaj benriu ka jaj benriu rit pat kasi jantiam ka don menta tangkat sawlak ngun antat na ka jing don ki balai pulai lang ngutam bat kum ta la da shu the shi the da ki surok ki lenti ki kijat ki jing tei je ka shongkai bat sa ki jinit ki jinat ba pero per kan om mentoy ai ru em na mar ba ki trash nong kim yo mentoy setia na ki te ki jing trai lut ki company has pa ki na ba ki ba nambar lembat katuk ane ki company jong ka het sarkar jong ka MDA hanrai kamat ka ba kamat du kalong la ki an ki ba shu sma iutung sma iu kap ki basa kut ha ki armali jong ki menteri ke sarkar BJP hadalhi bat kita ki kentup ya ka jeng penkela ya ka sik shudal akabala shu penjelan kai laisnem ya ka jeng trei ki jong ki MDC bat ka baklem lar kam ayai ruem ka tin kasiru ka basyus din lui hasun ka ILP ka basyu sakut tangga jeng pos new bat wat ka an MRSSA ka batau janai da umukul sama ka teru lapan snew da kane ke sarkar MDA tu upur usam ka asam Shu sakut tangga jingkren kop sop wat hadil ba dep ai kat kandai square kilometer sya kate ke jela bat mentalai kate ke jela tang ban yakren nya kate ke isuru kam kwa shu bat menta kini ki he NPP kila sedang ban ya darap jot sya pat ba da ka ba ai daw ya election arjar an riu ha kate ke jela nang ta ka isu menderi ka bom yat kam ai ru em bat tang ya ki kar motoru omla ai le ai mentala news nem bat nang ta sau deu yong ba ki he jong kene ke sarkar ki kren sop ha ki election arjar kan pra hanrei hadu menta ka jubor tang kam tu kat ba ka jingdi ka ba da ka an kam ya ai ru u himanta sarma jong ka asam ulakan ra yang ipeu hajar ngut ki khar poi ai kat ba mangi pat hang ni na asam ru sha khlong na bangladesh ru kumju pat kaladai ya ki lai phulai ngut ki MLA bakin perkhat lem ya kirit pat kasi ki barit pat halaka jongkari bakin penurlong ya ki an ki bayada ya kejat menriu amda kini ki kam sam skim to mut to man